ke Rainbow of Sounds Music School ke badan hak senang Maubri Riboy District ke baju perlong sisim citayo hak sisa jan ha Little Flower Higher Secondary School Maubri ke don bunjait ke kom hikai hak liang ke tem keput bat karwai ke siau keyboard, gitar, western vocal, Indian classical vocal, kasi instruments bat kasi vocal kikena agi bahan nyos dem senang kila banwan pentebit hak neg music school bat om dan jinge nag mentai ke larang baru banwan pentebit hak neg music school ki pai ba nong song senong jong senong golfling kilayo ban jet thamai ya orang ba senong bapura yek bal penlong ya gete election jet rang ba senong hak sin sejan jong katayo balala kata hak praterik uyayong arhajar ar pulai ya gete jing jet rang ba senong lapania da election committee jong dor bar senong golfling da ka jing betha jong office trikam jong sim ka hima melem hapdeng ka jinge bet bat ka jinge renti jong pai ba nong song senong layo ban jet ya orang ba omba kiamon napdeng jong ki laingut kiru rang ba na gete senong ki balabu kum ki kertong rang ba senong ki ba kentup ya ba Michael Heck uba Dominic Saukmi baru ba Cornelius Rani kumban syuk deu kendian balapan long ya gete ke jingjit ya orang ba senong bapura la peniat da ke jing perenkam da ka balot paper ha ka bala sedang na dua por kendai bejemen stamp bat penkut pat ha ka por lai beje janmin hadin melala ban pendep ya ketika jing te vote ka election committee jong dor bar senong kala pen bena ya kerteng jong ba Michael Heck ban long kumurang ba senong uba pura jong senong golfling la roban kedau hang ne kendiat ba ba Michael Heck ulaban ya ke kamrang ba senong kumu acting rang ba senong mentala sausnem ka long ru da ke jing ai bor jong sim ka hima melem Henry ha kene ke sinjit rang ba senong ki pai ba jong senong gilas ngodai ban pen scam ba Michael Heck undai no rang ba senong ba pura jong senong golfling pi ka jing ji nga rum basno ka pa kile ga ka election man thep ka bur ngai i sha bo pa ba jo nong so sno jing jong sno golfling bo don sha ka ta jing beli udan sha ka ta jing upani ba met ban man si mo tre udan kam sha nga bri ba la ban tre banang ni shmat udan tre bun ba ki bro man ka liang ka sno hi ngan persang mangle bini kundu ga yang department repair begini wala kes kino ki kam keberan kam pada ko juga por rengkat ro ngan train kan lang be kino mikmat ki MLA MDC ban yo bandan ke juga nong joko sino bat kongsan do ba beli ki pajba ki ba ki ji dengan menta ngayo adu news pasan ku ibut mga job yang election bo pajba i wa per covid ngala tri shitam ba ya kesnong ngala irap kat bangala ngala tri ngam pe yu duk suk ngam pe yu a bi no no yo baro ngalong kum ju be ngala solon sarlo te lagi ka daw pajba i ka kam junga ngalale ke kam bangam las monong tama tkowe ngolong bable ya kesnong hangi ngi mangi di trashong ngi de komersim tanga suktunat ngai kuble pajba yung shnong gorfling ya baro gadong kamupun kulum skumpor ka krishnong pedeng shnong mat ka puli hills ngai kuble pajba dondon sha gin shania yang aku murang ba shnong man penya ka shnong man pelat ne kini ki baro ka shong suk shong sain nata gini bedi drugs ki bedi kia surok singki namta ka light ka baro ka jinge bable tenteng pi pajba la don kono no jingi apo ka shnong uhapan cha shawrong ba shnong ban yikundo umla ban le chunu chunu uhapan cha shu tanaka liang jungi ka shnong bar ka committee mantangan snai ka committee ka bas khamha mala ban rat khong yigini boro fit teng pin i ka jing jille pi ka jing bun gini ka khar apo shnong la ima teng bong pi pin pech chabo ki bara pathar pin pech chunu ki len ki la bun mai di ka ni hangi persang sna committee ba ngim aila tan ba ki bri bona bar ki man kini ka kam ka jam jono ka shnong bata ki khati kan train kat bat ka committee kan train kat ye bat ki kino ki labor ro ki bawan menteri chine kam ka yo jimbit na ka shnong na ne ka committee kimna ban chuan rum ban chu ayu kum ta kan no kong du ngai khuble ki ba yeng ba sem boro bat ko ju ko por ru ngai khuble ni no mikmat jungi yo meli balawan na dum step hangne bandan hangne bon sendan lang on pek bakal ya bet kan ya kanti kano kam de ban mi kano jukmat muru de trashnong ini usutu ba yagane bangile election ru so tunat ngai khuble pajba bar ginong penya juga ka yagane ka election iwi ba dor iblong treasurer jungi barim ba jacob iblong secretary jungi ngai khuble ru bar ko ju upor ngai khuble ka yeng kasam ru ba ni imdani babli ka ong pi ka yeng kasam ka ya la ka jong ka politics ya la ka jong hak kam shnong te kadan be la ka jong benta babli hak shnong bajiri romba shnong ni di pat ba be mdei ki bahing jono ru haba jiri romba shnong ki pat ba te kata ka rai mita si pat ba wa sha ba ye kata hai ngai pinga mantan ni shman hab snai committee ka bas kham ka baklan ngamde bangan bu ita ki executive member ni ki romba dong ni ki secretary shnong kini ki official ki badai bikin shilong tang kini kam shnong ba ye ka ki shnong kim pe ki hab ban yemi la shmat ban yetre
pi kadang ke konsisten bagi jong kasinong ni ya kum ka kom bad nagaliang ba pi kum MLA ne MDC kadang no ru ngin perchang balik kendu yakiru bikin wara ki development kambur ban nagaliang jongaru kum MLA ni ai kubule la job menta tenang ni khmat nagaliang ni tre kat baru MLA balik ni don kam ban wara ki development kambur de don kam bar ka wei dengan syukran ni pi ba kasinong ru kadang la jong ka benta kasinong ru kadang la jong ka authority kasinong ru kala ban bu proposal kala wara ki scheme ki wa ka jundunang ni posnong jungi ka ko syab kongsan kalai tengin persyang ni tre kan lang bur MLA bin wara tamatang ka wei wanga hang ni posnong na tre kam manga wanga pi ngam dan ba yem dan basem na tre be nam ta thik unong song nom ta pat ba ban ha ju por ku baji ne bo kham ji ingaru ngan tre kan lang baduru por kami kani ka shnong jungi banya pat shnong banya pan la ka jong ka shnong sakaliang mopun bat kani ka liang golfing ka ka shnong ka shnong jungi kila pan la ka jong rong ba shnong te kami kani ka juri ura bon ki rong ba ki rutumen kim tre kani ka jong pat shnong te dei hakata bom tre ban tre ni pat shnong te idan rong ba shnong jungi babu inis alo rong ba shnong mi resign no halor ki jing resign jungi ngabat mengaku acting rong ba shnong nei si mi ngai lak thung kum acting rong ba shnong mantang alo acting rong ba shnong south nem mendai ba thung ni pat ba thung ni si ken pi ngalong kum acting rong ba shnong ala tre bon ba ki ki boro pa shnong ngalawara ki development ngalawara ki jingkalang ngalawara nadong shrong boro te manta ka ganti ngai isha yam pat ba na tre kum acting rong ba shnong manta ba yang jong rasuhun o pat ba o ji ni tau full flex rong ba shnong pura kataan ka de buram do enga mor ka em ngalale am ta ka shnong ngam so yel jom ngalale tama kai ka ba ai ka buram kinong shnong ya hagi ka puar ka de kane ka de kongsan do enga panang ni shman nga ngan tre borba ngan tre bha ngan ya chmat ngan tre ngan ngan pen klan ki seng long kami ngan pen klan ki seng samla ngan bur ki advisor hadu intru nyomut ki rongba bakin advice ki ka committee yorong ba shnong idon kam ki rongba bakin rongba mantai ki don kam bakin long ba shnong ndai chu mantai nong ki rongba la ndu fly ndu sal snem karta bakin yimi shnong ki long thank ki advisor to ka shnong bakin ai but lang ngi ha kono no ka junduna mat ka don kam ya ban plan ki seng samla ki seng long kmi ba ka committee ka baklan ki ba ka jinjelai jundi new drugs apo shnong thau ngi la mi pan tristom hapor por covid ngi nga ka jinjar ngi bri ne bong pi ban tang ban bam dan ban yum dan ngai ka jing e ju ki kani boro bangala tri shitam pra por covid ban ngalaura yike ke boro ki khapo shnong yike ki junun kam kum kini ki light ki ke boro ha ga ju por nai ku blei meliru ki light khandiat usai apo ka shnong la le ban le ngahang ni shong ngam ben ni noru ngam kan tho blei meliru di kunyi rajong ni gadon kam ban ni tri lang tu bro MDC gadon kam ni tri lang ki ki nong nikmat ha puram makir nga kumrong ba shnong ki hab ban buram ting ting tai